Ti hakaban kong syap nga sngo yakaban aingu yu beli trekrat jingi bana jerong ubala ayangi kamet kabasat kabaklan bat kumjuru ling badak jing sumari ke jong beli trekrat bangila ya kaban je kernyong ban tre ban kata lani ban lek gini kam ki jongi kata kali ke buram ka jingro ni ai syok beli te kani ke jingi ki jong ki ni kinong susnong jong ka mau kan rau mo kani ke jingi ki apo mau kan rau na kaliang nagaliang jong ki police department bat ki pajba mo kira la don ki ba ya mensau kumni kumtai te hoj kadai ke ji ki jong ki pajba na susnong jong ki mau kan rau kadai ke ji ki ke jong ki ka ba shongnia bat ka ba shong nongrim namar ba ya kate ke ying school ka ba kitei ki thumu ya kaban ainam ha kata ka kerteng ka jong kita ki nongwei mo ngitip ya ka kum kata ka Ram Krishna te kene ke kalong ka ba penja buram lara kum kita ki kerteng kidon hapo jonggari bat ka jala ka jonga bat ka jongpi ti nagaliang jong ki borsnong te kila persajur ya kate ka jingle don bor jong kita ki bor ki bahalor kane kamde shu kata ka sin ka banengkong henry mensem snemru ngaken mau ba ya kane ka school nagaliang jong ki teginong snong ki yang persya bakim num sya bakim num alat hiru ban peniang ya kate ka school te pajba ayushu ngi don banong kat banang yat kisi gipor mo kata ka jingi ki kadon bet apo jing jala ka jingi ka jingi ki ka jing syabom syo kadang yat peteng bet nakapor syakapor ti hoj kum ki pajba hi katla kat yai nginyele ya kaban tristom ngele ya kaban penida la ka jong ka bor mo da ka bangi ong hari la jong bat da ka ong ngi dawa ya ka hok we want justice kata ka dei ka jing dawa nakaliang jongi ki pajba ha ka ban ya tengku bat kita ki bor ki bahalor la da ki pajba hi kimnom sngau ya hap bat kimnom sngau ya dei ya kata ka jingle jong kita ki bor ki bahalor ki don hi ka hok bandawa bat ki don hiru ka hok ya ka ban ban support mo nagaliang jong ki nongelam kila yalam ti kum dapat ba ngongi pi om don da kano kalat om haga jing pet ka jonga om don da kano kalat bagin wanra ya ka roy ka par bagin wanra ya kata ka jing sngotu bagin wanra ya kita ki jing ya ich hapo jonga jala ga jonga ga jing pi ngem don shu da gi we lat ngongi pi te nge sutu ba nakaliang jong kita ki bor ki balor nagapor sakapor ki kia tenju bor bat ki pajba bat kia pen ibor bat ki pajba bat mano ba yap haga ba khadu hi kade ki jingyap ka jongi ki pajba kade ki jingyap ka jing pi ki pajba te dina mar kata kadau wangi pi bat kini ki jingja te kasong bet ha kata ka ketiga mon ka ketiga yang ka jonga bat ka jong pi ha kade ka por ka ba mentang wangi pi ka bor kasong tang ha kesim tang ha ka syempri akti ka jong pi ka bor kam nom song ha ka jing dawa kam nom song ka jing yakhi kam nom song ha ka jing syatkan kam nom song ha ka no henry ka song bet ha ka kti ka ba manga bat mapi ngi don te pajba ayu shu ngin yong pajba ayu shu ngin yakran pajba ayu shu ngin yapeng pajba ayu shu ngin yakhi kini ki jing jana ka por se ka por ki jing snam ki jing le don bor lagi ta ki bor ki balor na ka por kam de shu ka ta ka sin ka banengkong ti de mar kata kadau pajba nga kentu ye pi barokot ki kun juga beri hotram to ai ba kaneka ha kaneka MDC ka bamanta banwan ngongi pi ban light na jing snew ban light na jing thala ban light na gino ngopi kam nom song ha ka sang kam nom song ha gino ki bor group kam nom song ha gino ka bor pajba ngopi ka song bet ha kita gino sensar ka song bet ha kita ki kinongelam ki ba khli jingi te ka jingkli ka jonga kan ka por kalong mata kalong ba ngan kli pi iwe pi ka jingkli yanga ba de pi iwe pa iwe ngin percong nongrem hai ya kata ka bor ngai pi lat satang hai tagi ba ni ai ka jing kersian ki lat satang tang ha kita ki bangi kersian ki hato pi kersian ya ki briu ki bom don ka jingkit kli henry ngi matru kum ka jaj mriu kum ka ba klem don jingkit kli ladangin jit ya ngalam jengi ki batun ka jing kli henry ngi yo ru ban ke ya tau so ka jing kli na mata ka pateng ka jonga ka jing pi te pajba ngang iskam ba
napedeng jung pi la yo i bat ayu nakaliang jung kita ki bor ki bahlor mata ki le ngong pi kini ki namar ba kidon gebor yang apa dia pi kim nam kaisnap kidon ha gebor yang apa dia pi kim nam sngap ngong pi te te namar kata kata ngong pi banlait na kita ki barok ngong pi ha kendong marwei bangi deben aiga jubab tangga tahi ha kendong marwei bangi aiga jubab tangga ta kala beang yang apa dia pi te ngangi skam ha kan ke MDC ke bamanta banlait ni jinjar banlait ni jing sya banlait ni syabom banlait ni jing huriura ngin elat ya ka voice of the people party bangin aiga ketiga mon ka ketiga diang ban kersan rba lah kan ka konstitusi ka bangidon lah kan ka snong ka thau bangidon lah kan ka jaka ka bangidon ngin duai syablei ngin kerpat ba ngin yo ginong yalam kita kiba shifting nang kong ya oblei ngong ipi ngin yo ginong yalam kiba shifting nang kong ya oblei lada ginong yalam jungi kiba lada ngiyo ta ginong yalam kiba shifting ya oblei kano tamlei mangi kum kita ki pajba ke barit ki baria kano tam nyangi ngong ipi ngin long kanuksa namata jongki ngong ipi ngin long kapateng ka jungi lada ngin yo ta ginong yalam kiba khut kiba suba kano tam kalong ke jingkerku namata gari bat ka menriu ka jingap ka jingpi ke ig banja hagi we giri ke ig banja haki we giri ngi bagi tma ki ding kini kitai sibun kiwan kijing pen saja ha kini ki por ha kini ki sngi ki bamanta ong ipi dena marba ki jing bamsap dena marba ki jing lek kelamakor dena marba jing nam donsu kata yang boromriung ong ipi dena marba kata dau khala kiwan banja de kalong ka target ya gari ya ka jala ka jingi lada manga ban pi gimna pen kala ya kata ka jimut jing perkat ka jongap ka jipi ditangkat ngi kubor jonga ha ka por ka bamanta ong ipi Islam rikasi Islam ke birim yotrap Islam barakot nang nishkamat yang yo kabor nang nishkamat kublai shibun